Alor ki khubor ba Tenuel Dekharu unoi lam balarang ba bha joko United Democratic Party ke UDP baru MDC bementa joko Shela bo onom airang show ha ka election MDC arja arpsau uba met ba lingdo presiden ke parti ulang ba Shela ka di ka ketem UDP bat kan yo kurtong uban trei kumba trei ki noi lam kumulit Dr. Don Kuparroy baru ba Tenuel baru ba don ka thong menjab ha ka bay day bat kan uba James Ban basayo mo ubala bani airang na UDP ha ka election MDC na mau khar pentorum kra uba met ba ulang baka parti ka trang man yo iki kertong gi ba yo ya ka jingsan ya na gi pat ba ki kam gi ba bha gi ba unu MDC bodon hadu menta bo trei sete kane ka long ka wei ka dau ka ba balik ki pat ba kin jit yang yo ka de jok UDP na mangin penting kena mangi pesang banyo iki candidate ki ba kum kini hadin ba ki job ki trei na menta ki pat ba ta ka long ka wei bodon ka ba ngim dan jing arate na ka ba debat ka Shela konsumsi wadi ba ten ila ongkom tu wada kalian kepating na kwa i ni le ten rei ni ya kene ha ka jing start jong i bat ka circle hang tu ka ka bakin sim ya ka ba bata ni don ha ka proses bangin khat ki babon ki parlok ki bangi i ba ka don ka jing kermen na kalian jungi da ka bangi bo ya ki candidate ki badai ki baki pai ba ki priang ni kwa ki ka de ba ki join bangi ka parti mlei tai wei no tu ndai baro ni kwa banyo ki candidate jungi this time haka MDC election ba kindai ki candidate ki pai ba ki don ke jinsenia bat ki candidate ro ki ba dai ban poi sa ka thong kata ka deka target ba ka agenda na kan jungi